Welcome back ha kane channel jong nga. Te nga kwah mynta kan ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi kumno ban thep ïa ka redeem code mo. Kato ba nga send ïa ki paralok kumto em. Bun kiba paralok kim pat tip ban thep ïa ka redeem code. Te paralok, nga kwah ban pynpeit ïa kane ka video khnang ba phin tip kumno ban thep mo. Te paralok, leit ha ka Play Store, leit ha Play Store kumne. Mar shen leit ha Play Store. Phi ïohi ine profile, jaka profile jong phi ne. Ine P mo, P nga dei to, to mo. Leit hangta. Pat peit bha, peit bha khnang phin sngewthuh. Te mar shen leit hangne, phi ïohi ine payment and subscription. Phi ïohi kato payment and subscription. Te leit hangto payment subscription. Mar shen dep kumta, te sa thep une redeem code, peit, thep une redeem code hangne. Peit, hangne, hangne. Sa thoh kato ka redeem em. Te ap sha khyndiat nga sa thep une redeem mo, ap pyni phi kawei. Ap khyndiat. Sa peit bha mo. Ap, ap. Peit. Hangne pat. Ap khyndiat. Ngan send shaei, shaei, shaei. Shaei ngan send. Ngan send, send mo. Ap, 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 ap. Khyndiat. Kum ngan copy sha, ngan copy sha ïa kane, copy sha mo. Ngam send re tang ban ïoh copy nga send, send mo. Peit. Ngan sa thoh ine 9N6W6 biang K5 5RO, dei re 0. O trai. OGA2R8 R8VP mo. Peit lada ka kane ka mlong te sa peit biang, sa peit biang, peit bha mo ïa kane ka redeem code. Peit kata ka code em, phi ïohi ta recharge code, sa peit bha mo, sa peit bha ïa ta ka code ka dei na kum dei kumne mo. Sa lada kum dei peit ïa ka number don ba kam kum kine ki O em, ki O bad 0 don kiba ïapher kumta, te ap ngan copy noh kane. Te leit ha Play Store, leit biang ha Play Store, hata redeem code, kumba phi ïohi mynne nga leit em, te leit hangne. Thep ïa kato nga thep 10 tyngka kane mo. Peit, mar shen thep da kato ka code hangto em. Te leit redeem noh, peit, leit redeem noh. Mar shen dep redeem ap. Peit la dep mynta la wan 10 tyngka mo. La wan 10 tyngka peit. Te confirm noh ïa kane ka redeem code. Confirm noh. Peit, confirm mo. Mar shen confirm. Successful redeem ka ong. Your new balance is 10. 10 tyngka, ka new balance jong nga 10 tyngka. Te kumno ban check ïa kane ka new balance? Peit ïa to payment method, leit ïa to payment method. Peit, ha to Google Pay balance, Google Pay balance, don 10 tyngka em. Don 10 tyngka. Te kumno ban lada phi don ka ayu em. Kane ka 30 tyngka ka special airdrop kumta phi lah ban leh mo. Te kumba phi tip 80 tyngka shispah diamond dei. Te ka daw te lada kam long, lada phi don bun ki account hangne em. Te lada phi mut ban thep kam long. Te phi lah ban delete kine account jong phi. Don tang suwei la long kumta mo. Delete kine account jong phi kiba don hangne em. Te lada kam long, kumno ban thep hapoh ka Free Fire pat. Mar shen leit hapoh ka Free Fire. Te kumto la dep ban thep mo. Te kumno ban thep hapoh Free Fire lada phim tip sa comment biang ïa nga paralok. To peit nga send send dei, send send peit. Te ïa kito ki paralok ba nga la dep send, peit kum kine nga send sha phi dei, kum kine peit kum kine. Dei ne ym dei peit kum kine he, peit, peit, ïa peit bha kum kine. Bun ki paralok nga la dep send kum kine peit. Kum kine dei. Te kane dei ka recharge code. Te phi lah ban use ha ka Play Store, hapoh ka Play Store phi lah ban thep. Te lada phim lah ban thep hapoh Free Fire, lada phi wan ka special airdrop kumta, lada phi kwah ban top up da kane. Te lada phim tip sa comment ïa nga, sa ong ïa nga mo. Khnang ba ngan ïoh ban ïathuh ïa phi kumno ban leh lada phi don ka 20 tyngka, 30 tyngka ba wan ka special airdrop em. Te sa comment mo paralok. Tang kata hi, khublei shibun, ïa kynduh pat ha next video mo.